kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14 haduh ba 17. To wan phai phi ki khun haram, u ong U Trai, namar nga long U Kynrad jong phi. Ngan shim ïa phi uwei na man la ka shnong, bad arngut na man la ka ïingkur, bad ngan ïalam ïa phi sha Sion. Bad ngan ai ïa phi ki nongap langbrot kiba katkum ka dohnud jong nga, kiban bsa ïa phi da ka jingstad bad ka jingshemphang. Te ynda phi la ïaroi bad ïabun paid ha kata ka ri ha kito ki sngi, u ong U Trai, kin ym ïa ong shuh, ka synduk ka jutang U Trai. Yn ym ïa pyrkhat shuh shaphang jong ka, ne yn dang kynmaw, ne yn dang bynnud shuh ïa ka. Yn ym thaw biang shuh ïa ka. Ha kata ka por ïa ka Jerusalem yn sa khot ka khet U Trai, bad ki jaitbynriew baroh kin sa ïaleit lang sha ka, sha ka burom jong U Trai ha Jerusalem, bad kin ym bud mutlop shuh ïa ka dohnud bymman jong ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na u prophet Jeremiah, ka lynnong kaba 31. U Trai un sa sumar ïa ngi kumba sumar u nongap langbrot ïa la ka kynhun. To sngap ïa ka ktien U Trai phi ki jaitbynriew, bad to pynbna ïa ka ha ki dewlynnong nong ba sha jngai bah. To ong, uta uba pynsaphriang ïa u Israel un sa lum lang ïa u, bad un sa sumar ïa u kumba sumar u nongap langbrot ïa la ka kynhun. U Trai un sa sumar ïa ngi kumba sumar u nongap langbrot ïa la ka kynhun. Naba U Trai u la siewspah ïa u Jakob, bad u la pyllait im ïa u na ki kti kita kiba bat triang ïa u. Kin sa ïawan bad kin sa ïarwai jam ha u Sion. Kin sa leh phumat ba U Trai u la leh sbun. U Trai un sa sumar ïa ngi kumba sumar u nongap langbrot ïa la ka kynhun. Hangta ki thei samla kin ïa risa ha ka jingshad, bad ki rang samla bad ki tymmen kin sa ïa kmen. Ngan sa pynkylla ïa ka jingïam jong ki sha ka jingkmen. Ngan sa pyntngen ïa ki bad ngan ai ïa ki ka jingsngewbha na ka bynta ka jingsngewsih. U Trai un sa sumar ïa ngi kumba sumar u nongap langbrot ïa la ka kynhun. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 18 haduh 23. Jisu u la ong ha la ki synran, to sngap thuh bha namar kata ïa ka pharshi jong u nongbet, kaba uno uno u ïohsngew ïa ka ktien shaphang ka hima bad um sngewthuh ïa ka, u bymman u wan bad u rong noh ïa ka, ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Une u long uta ïa uba la bet harud lynti. Uta pat ïa uba bet ha ka dewmaw u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad shisyndon u pdiang ïa ka da ka jingkmen, pynban um don thied ha lade hi. Bad u neh shipor arpor, hynrei haba wan ka jingjynjar ne ka jingbanbeiñ na ka bynta ka ktien, kloi lan u kyllon noh. Uta pat ïa uba la bet hapdeng ki shiah u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ka jingkhuslai jong ka pyrthei bad ka jingïeit ïa ka spah ki kjap ïa ka ktien. Kumta um seisoh ei ei. Uta pat ïa uba la bet ha ka khyndew kaba bha u dei uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad u shemphang ïa ka. Une da shisha u seisoh. Don uba sei haduh 100 shah, don uba sei 60 shah, bad uba sei 30 shah. Ka Gospel jong U Trai.